Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka HYC Soyong Zone bat nong Tliu Circle. Benda ka South Rik Naiwing Arsha Alpusan. Kilalet bani kendo USP ke East Khasi Hills uba Vivek CM ban put dien halor ke jing ujor ki brio ki badonti banda wapisa na ki patba ki bayo bajaka na ke jing shna ya ke Shillong Western Bypass. Habakran shikilat patai kubor ki no yalam jong ka seng ki le thu. Bahalor kani ki pulit kiladap chart sheet na ka benta ka baningkong ya laingut ki badonti halor kani ka kam. Henry ki lihat hu bagi ni brio bela chart sheet kimpat syakam Henry ki dang yai light duit haduk mentah. Kaseng kalau kentui ki pulit bat ki bor ka an makin shimkya bat kaseng kan yai but dian halor kani. Ya kani kajing ujor FIR la ujor ki laingut ki nong shong shnong persya ki arngut ki bela kenok bagi dawa pisa na ki patba ki bayok bai jaka na kajing shna ya ka Shillong Western Bypass. Kaseng kali lihat hu bagi don shibun ki bela syak dawa pisa Henry ki ba mi ban ai FIR ki dai tangkiti ki laingut. Taksi nak liang ka New Trip Youth Council Soyong Circle bat kumcuru baka Nong Trip Circle milawan ban Bodin ban kedua yang di Lieutenant of Police joka East Khasi Hills Besar Vivek Sim ban Bodin labai dai baka jing IFR persyak yang kita kibri ban benta ban dawa pisah labai dai baka land competition jong kata Shillong Western Bypass di kane ka jing IFR de kita ki long kebi hakaba kaki sebentar kala ya cakmat marbalai marba ni objektif pemerintah ka first check sheet kiladap nal yang di board pulit kiladap list sa saka second check sheet ni habis bi juai pat nak yang jongi nya saya tanya yai budin man penting kenapa kane kaki skam dai ban jalanti ban penting aru kane kaki sekali benya cakmat teh lo tak benda ni wan kendu di SP mentaksi ban dan tak benda kan nangut ki bahasa check sheet ya kibaca sheet kita ba langut yai tamba haskan sheet let's say kila ban pun yang taruh nomor ba ka second sheet ke pedap kila ban pun yang taruh imla ban tip nomor ba kadai ke kamram ke keyboard plate ban kan yang ta dan dai yang mentahi dan langut ba sheet dan dai ka wei ke ba nak liang jongi ni kentu ya ka bor kulit di keyboard jong ka an i hakane ka juk ke ba menta hakane ka jala ka jogi kinok sok jong jalam me khaliahi ki ju kham sim kham tam lei habaya dai bakane ka jing kendu jong kibri ki baduk kibri ki espa habaya dai bakata ka jing sim land composition ka jing dawa ya ka bah ya ka land composition dai kibri ki bah espa ande ki dai kibri ki bah sya dawa ki kibri ki baduk nak ta ka dai kham sim marbalai yole don kata ka jing teng ka jing atatin yole sei maki kimla ban kotbor ne maki kimla ban ya challenge yang ne ka kam nomor balai marbaki ki baduk nak tak tahu ngi kerpat ya kebor joka an ngi kerpat ngi bor kulit ban sim khya ya kana ban pensisa ban penti kena ba buatlah kita ki baduk menaki baduk kila kidon la ka jong ka bor ba kidon la ka jong ikhtiar ban dawaya la ka jong ka hok lo tak benta ngi kerpat ya kebor joka an sim khya di nak liang USP hidu mentar yong ba ka inquiry dang ya chakmat te nalian jongi ringi nang yai budin nomor balai ku bawang mende kaskan chat sheet ka first chat sheet adap te kaskan chat sheet kesa pendap Christian ni te ndai ke jing tokit ke dang ya semat malbai kan dai kam go jariut jarwat ha kam dai ka balong simple ka dai ka kam ka balong kompleks nak tak tahu ka jing inquiry hidu mentar pada ya semat ini beri nak liang keyboard kilong kim pat syak kim ai ruam te ndai ki long independent hidu mentar kan kini kiba sak pengat ka FIR bat sekarang tinggal kiba pengat FIR kita gumba laingut ai tambah kibri kiba ya syak file FIR kita arngut kan ki dawa apa kejing dawa kalong 10% sejerok subuh menta kiba yo tapi kubang mau ki dawa 10% sejerok don ki khap ba ladang ikan yang to bisa ka 10% buat yang tak 10% tu katam yang tak bisa ke bagi yo. Tendai habang ipat imat ba kadai jing ba kalong ba 10% sejurong nakalan komision. Ka bagi ipat bagi yo. Tayam ka bakni ba ka ay buat an ki mungkin ye diberi belangat akan ka jingsya pensam se. Ai wo pi ya cuma lada ka si ka kabon ba. I nakaliang jong kaseng dim dan ai ban le yang ta dai nyai budin. Ban nyai budin ban penting kena ba nakaliang kabon jong ka angin sim kai ne ka. Tang ta. ini kiba syak dawa Pi katai ya ladang ikan ya kajing syak dawa bisa kat ku kajing itu jong kibri ko lang bay ya ta ka whole stretch jong ta ka Shillong Western Bypass
Andai kendiat ki bami. Tang kita ki laingut ki nong song jong ka Jabar ki mi syakmat ban file ka ya.